ki khubor ka bate se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi, minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kawai na kijaka ba pau bha ha Aizol kadai kani ka Solomon Temple kabayang hangni ha ke kentoi Solomon ya kani kijaka mani blai jong ka balang koharan thiang lim lani ka Holy Church latai da u Reverend Dr. LB Silo bamkwa hedwar blai ha kani kijaka ka bayar hadu lai hajar arpusan square meter laong baya ka Solomon Temple latmu bantai ningkong ha gibenta basya mingi jong ka Aizol nrei namar bakam na biang ka jaka ka bakila thiet kumtal lapen kenria no ya ka syakane ka benta jong sepngi jong ka Aizol ban lajer ya kane ka jaka ka Kidron Valley. Laong bakadai haus nem khat khandai spa khandai puwei bau Reverend Dr. LB Silo ulayo i haga jingpo sniu jong u yaga Solomon Temple kaba umpat jupoi perkat menuru san snem hadien kata labo yo mau nong rim bat suki na wei snem sha wei pat na wei mau it syaki spa tali ki mau it khendiat pa khendiat hadu bagani ga yeng mani kaba amshim penia so bat kanu ga balang kala yeng kumni hadu bandala ban ple pat ba yaka da ka jing le niam pendon buram ya ka sngi khau Jisu ka jing rakhi Christmas house nem arajar khat nyu namar babun ki nong jongo kai kim buram shu ki nong penya jong ka committee badai pet ya ka ni ka yeng ba kentang kim sha shu banrung pat ba sepo unong ap ulaya thu ba hapo jong ka ni ka yeng mani hadu arajar ngut ki nong mani ki la ban shong jing yeseng bat kumbashi phau hajar ngut ki para banget ki la ban shong saudong jonggani ke jaka man kasngi te mjuken don hakasngi don kiba more than 100 don hakasngi more than 500 kumtai ka average 50 visitors daily man lakas ngi ubleite mla su ban wan sane namar ba kazingai than e na Aizol city hang de kate ka pinlong ka jinge seng special location don ka jinge seng hasibnai sisin no man lakas ngi ubleite mla katon ka jingeseng ying malaka local church nila banyo i bagane ga yeng mani kadon khat artli ki jingkhang ba kata lightly haman laki dong kumbalong haga New Jerusalem haga Book of Revelation ka chapter ba arpway lenong ba khatlai kidon sautli ki paya ki bayeng halor katnom haga ba uwei upaya udon nyotali ki Star of David kabakdo halor ki nyotali ki jaka mani blay kat kum ka Book of Revelation kidon sautali ki tower hagi sautali ki dong jongane ka temple bat halor jongki don ki pangsngat kata ka crown of salvation, crown of righteousness, crown of life, but ka crown of the overcomer ngilaro banyo iya arngut ki angel ki baput turoy kum kadak kejing aingo yaw blay utray kenrat laker saudong ya kani kejaka da ki dieng klau ki dieng so bat ki wei ki jingtung kabalong kum kejaka yat kai pengat udon ulum jingtep ka yeng ai jing hikai ka yeng ya selok kabalong ru kum kejaka ai jing sumar kajingtei ya kani ke temple kalakot jan lai $1 million lani hakapisa India kumba arfusan klur tengka AA kabadai kapisa bala no senyang dagi para banget bat katto kat ni ginong ais ngobha
Uni orang ba Nongap hang ni ubaju piang sngobha yakin nongwan jengo kai batru ubayathu syapang ka khana jongkani ka jaka mani blai ukerteng UHT darbuka nrei ulayathu yangi baki ba ithu bahaya khamtam gibana shalong kijukhat sin ya uba mairang Minswa hakasnem 1960 ngalawan ban study hasilong. Hak na government high school Maukar ngalayo matrik. Anda de pule matrik ngalay training agriculture hapo upper silong. Anda de training ngabud man leis nong tangba katon ka jingkulmar kene ka rebellion movement te ngapan kam hapo silong hakata kapor uday Rembay ulong DC arti Rembay tenuong ba ngantes local language ndadeptes uong pila bantre tiyang tanga iyo appointment na arti Rembay don kikna Khasi bamtip ka kerteng sanga te ki tip ba nga trekam hamairang hakata kadaw kaya kot nga ba mairang hamairang at sa kumba sausan snem ta 1976 ngapan interstate transfer Mizoram nadep yo ka interstate transfer ngatre Mizoram hadu mayo pension hakasnem 2005.